Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor Pibaro yang sebai pi syaka bati CTV rengkat ki Khubor kimat. Nikon Syam ye Pyrthei Khubor nak link benta jong ke Jylla. Hne ka step ka arpulai tri Ïaïong aza pun riu. Lalap ya ka wega met yap how terlai pasi ha pelau jong ka Laban Police Station. Lalap ya ka met yap jong we ubriu u Palestine pasi ha ka jaka ba penher ya ka lama India ka badan ha pelau jong ka thanan. Ki pulit kila shimti ya ka ni ka met bat kila penkit sha civil hospital banle ya ka postmortem. Ha ka step jong ka arpulai tri Ïaïong aza pun riu lalap ya ka wega met yap ha lai mer apishilong ka bahab ha nong se block 8. Kani ka met yap ka don hakmat dukan Hajan State Bank of India. Kani ka met yap jong uveni Kumar Singh arpa arsnyam karta ubasa hariat sok klur nong se lai mer apishilong. Ka kunhun jong ka forensic team kalawan poi ha ketiga jaka bandra ya ka men na ka benta banle ya ka postmortem. U sembut menjerang ba ka Jylla ubakmi ya ka tanat kampo yeng bat PWD roads and buildings. Uba press tuntensong ula batha ya ka tanat CPWD but ya ka tanat shipai BSF. Bakin aino yaki no objection certificate klam na penslam na ka benta banshna yaki surang PMGSY phase 3 ha shilenter ka khaput pakari Bangladesh. Menteri ka Sorkar Jylla bakmi yakatanat community and rural development uba sustana sotun ula pentip ba ka Sorkar Jylla kala shimkhia halor ka jinglong jingman jong ka Meghalaya house kabadon ha velur hadien ba la yo jing ujwa na kipat ba na marka jingtei kala rimpala bat kam shngan shu ya ka shonga sa jong kipat ba kibalit don kam bandit wa jing suma shavelur ka Sorkar Meghalaya kala kerpat ya ka Sorkar Pedeng ban siono ya ka bailuksan shakitrai jaka kibadan jaka shabar ka jingker sainar shia ha shilenter ka khapu jongkari India bat Bangladesh daga bapun pau ba kitrai jaka ki don kam ban yo ya ka bailuksan ka bagla shakta ha karap karyang u sembut metrong ba ka Jylla ba Preston Tensong ha ka arpa Tarik Ïaïong aza pun riu uloong ba ka bor senshar administrator kam na don bor hadu kata but ka jingpen jalan ya ka samoi trikam jong ka Garo Hills Autonomous District Council ka long ban yo penbet ya ka AD rules hadin baklami ka jingpersha ka bajur ye ki brio ki bamde ki riolom Garo ban ya shimta ha ka election jong ka district council Sangat kisnar khai drugs ki badai ki bar Jylla kilangat ha ka strip balapan up da ki pulit ka anti narcotic task force ha ka arpa artrip Ïaïong aza pun riu halowa lumparing na ka jaka baju khot kum ka dhubi khan Menteri ka Sorkar Jylla bakmi yakatnat puli puthi uba lakmen rambui ulapha da ka jingtho sha menteri ka Sorkar Pedeng ubakmi yakatnat puli puthi halor ka jingkam tu ban pendrung yakaktian khasi bat Garo ha ka Central Board of School Education Scheme of Language da ka ba penpau bagi kena school ha ka Jylla Meghalaya kin do nong namar ka jingpen trekam jong ka board ya ka 3 language policy na do ka samoy jong usnam araja pun riu araja punyo Karkum ka jingpatha balayo pediang na ka Directorate General of Fire Services, Civil Defence and Home Guards, Ministry of Home Affairs ka Sorkar India. Ka Directorate of Civil Defence and Home Guards Meghalaya kan pelong ya ka Civil Defence mock exercise on air raid and blackout ka bala ai kerteng kum ka ARMEX 1 2026 ha ka arpusatri Ïaïong aza pun riu. Kidukhat jong ka Nyautrep Integrated Territorial Organization Milliam Circle kibala yo ujorna ki patba marmar hapo ka jingyalam jong general secretary uba Sylvester Kharjana rengkat ka jingsen ranlang jong ki nongyalam ka Shillong city ha ka arpulai tri Ïaïong aza pun riu kila lej sha umshirpi ban token ye ki dong bala bar Jylla ki bayalum ha ka ni jaka ka nongklau Presbyterian Secondary School hapadeng jong ka jingshong kun klapen ha perdano ya ka jingrakhi jubilee rupa ha ka program ka bakerpang bala pelong ha phalau jong ka school ha ka khat south ri Ïaïong aza pun riu ya ka ba betri ka Sorkar Jylla ba met ba lengdo ubadero ha ka jukapor u MLA ka Bairang constituency ulawan manlong kum ukongsan bat ban pli pat ba ru ya umot jubilee rupa jong ka school kat baus em ka himanong khlau upa EMPM li ula ot yo ke jubilee but u executive secretary ka nong ramai presbytery u pastor WR umdor ula pethiar ya kalama jubilee mentapan ya phashi Khubor na kaliki binta chongkari
Mentorong ba ado kari Narendra Modi hak jingkran jong la kentu yakinong thap vote bakini shibanta pura hak election shaka yengdor bar thau an jong West Bengal hak wat ka baningkong kabala long hak singi pale hak shispa satpu artli kino constituency kat ba ka jing thap vote na ka banta ka wat ka baar hak shispa sapu artli constituency kan salong hak arpu kunai trik Ïaïong arza pun riu bar ka jingnyo yaki vote kan long hak south trik ujumang arza pun riu Mentorong ba adu jong kari Narendra Modi hak singi palai la kentu yakinong thap vote hak Jylla Tamil Nadu bakini shim benta shit hamba hak election shaka yengdor bar thau an bat ula kerpat khamtam yaki samla bat iki kenthei ba kitlet shaki polling station ban pendap yala ka jong ka kamram jit nong mi khaman ka jing thap vote hak election shaka yengdor bar thau an jong ka Tamil Nadu kala long hak singi palai habaro arspa like pusautli constituency hak ba deki million gun ki nong thap vote kila lit ban thap yaka vote ka jongki ban rai yaka sarkar ka bathmai ka bat shimti yabla kam sanshar ha ka Jylla ka jing tham iki vote ha ki shispa san pu artli ki assembly constituency ha ki khanrutli ki district jong ka West Bengal kala long ne ka singi hagni ka Jylla ka baran lai point riukulur ki nong thap vote kinsa rai yaka samoy ka basan snap jongki 6000 sauspa nyu prangut ki kertong Kadba ka jing thap vote na ka banta ka wat ka baringkong jong ka election shaka yingdor bar thau an jong ka Jylla West Bengal kadang ya shakmat ha ka singi palai ki bor pulit la penjur ya ka jing pahara ha ki banta khappu jong ka West Bengal Kinong mikmat na bar ka ri India rengkat ka jing senran lang jong ki officer ka election commission of India kila le benjingo i kattu kat ni ki jaka thap vote ha Darjeeling district ha ka di ka si palai pat sakhi ya ka jing thap vote ka barang ya shakmat Mentorong ba ka Tamil Nadu MK Stalin, Vijay, Utikshop, Ubalakala long Uriyo Sain Pyrthei, but Urajnikan, Uklur ak plim bapauna. Ki lalong nak pedeng ki nong thap vote ki bapau khamat ha ka jing thap vote ka bala sedang ha ki arspa like pusautli ki constituency jong ka yingdor bar thau an ka Tamil Nadu. U Stalin ula thap ya ka vote jong u ha Teinam Pet Chennai ringkat ka jing senran lang jong ka kurim jong u ka Durga Stalin. Usuvendu adhikari ubala long unong yalam kalyang persha ha ka yingdor bar jong ka West Bengal ula thap ya ka vote jong u ha ka election shaka yingdor bar thau an ka bala long ha ka singi palai bat habakran shiklap thai Khubor ula ong ba ka mentorong ba jong ka Jylla ka Mamata Banerjee ba kamdon lat sho bandang yo ya ka jing job ha ka ni kinti President jong ka Janata Unnayan Party Humayun Kabir ha ka singi palai ula thap ya ka vote jong u ha ka election jong ka wat ka baningkong shaka yingdor bar thau an jong ka West Bengal Kabir ula khat bat weru ya ka jinga tli ha preng ki Hindu bat ki Muslim bat ban pelat ya ka Jylla ya ka jinga kan an ha ka san hi masima Minya phat pamenta shigi Khubor na kalengkari ka Pyrthei Ka sarkar u Donald Trump kala penjlan ya ka jingsange ya sian bat ka Iran kat ba kadang pende ya ka jing khangdam ya ka jingrung ka jingmi jogi chat kitmar ha ka duriau ba Strait of Hormuz Hapo ka hol jong ka Capitol Hill ka bajinga de ki hajar mer na Kashmir na Mumbai bat na New York lawa ya ki dur ki bala pinkin mau ya ka jingsha thombo jangi pat ba ha ki sengle no ya ka ni ki exhibition ka bala ai kerteng The Human Cause of Terrorism la sakhi de ki dur ki bala pin I ya ka jingsha thambor jong ki nong jungo kai Pyrthei ha pahalgam bat ka jing her thma jong ki le no ha ka ya ka New York ha ka khnai Tarik unai wing ara chai we Secretary General jong ka United Nations Antonio Guterres ula pin pau ya ka jing sngo si halor ka jing yap sa we pat ushipai ka France uba shakri hapo ka United Nations Interim Force in Lebanon ubala bansaw na ka jing sha her thma Hakas ngi sajan jong ka tayo baladam na yathu unong aktin jong ka UN. Ka President jong ka Mexico ka Claudia Sheinbaum ka laong ba ka sarkar pedeng kamshim latip AA shapangi agent jong ka Central Intelligence Agency jong ka United States ki balai shimenta ha ka jingkhanra yekinong khayi drugs ha ka than shatela mi ni jong ka Mexico bat ban pinpra ya ka we ka jakashna drugs. Unong mikmat bakarpang jong ka South Korea sha Iran ulai kendo ya menteri katnat kambari ka Iran Abbas Arakchi ha Tehran ban pentikna ya ka jingshingan jong ka jingya nanti ki chan bat ki nonglet nangwan ki basakun ha Strait of Hormuz ha pedeng ka jengkan at ha West Asia Angut ki bred officer ki dena pedeng ki sangut ki bred ki bla sha penkit sha jaka subar hadin ka jingsha sanrai kuli ha ka than sepni jong ka sorset ni Ki pulit kilait ho hagas ni palai baka ni kala ja hadin ba ki pulit kilalap ya ka wei ka punch bowl pala pentim ba kala shatu
Ka Resistance Front, ka Balashim, ya ka jingit kli halor ka jing thambor ha Pahalgam, RCN Schwaben kentai, ya ka nugu benta. Ka TRF ka badai ka shnat trekam jong ka Lashkar e Taiba, ka Balakam, pa kala thambor la bunsin ha Jammu ber Kashmir. Begitu gilogi Khubor, ha kimat mendasi. Kublai.